Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Sakawai pat kajing rakhe ya kasni lai lo jangkari. Kadai ka balapalong da ka Kynhun CII Young Indians Meghalaya chapter ringkat kajing trelang bat ka flex appeal gym. Haka ba kini ki Kynhun kila palong da kajing Pynkhuid ya ka saudong saukon hakikat to kan ki benta jokonong ba Shillong. Ya kani kajing Pynkhuid ka bala ai kerteng kum ka blogging bat ya kum kani ka Rukom lasdang ningkong hakari Sweden. Bat hadien kani labot sa kiwai pat kiri jong ka partai bat ka kamtre kamba hakathan Europe bat North America. Haka ba ki pajba nong Shnong hi dalade ki shim banta hakani ki Pynkhuid khamtam haka por step bakimi nalayeng banaj mare step bat kilanman. Hakani nong ba Shillong nin kasngi ka khasantre unailar la palong i ki Pynkhuid da ka bakhar bat lum ya bara kinyut kinyer hakathan polo bat terter sakathan golfing bat mauro.